sama suwe no ba nice pa left to die. Himen ko parato ng Sngi yaw Jisu nagabinda ka negasngi kamdame kadba kabalangka ken maburom yaw Philip neri Bakhuid idwai lembaga jing asylum jungu bangiru inyo yaga jing long jungu hakaban yaga jingim ka Bakhuid tuairo nagabinda para ka jing dumu jungi shimet nagabinda ki bapangi bashitam nagabinda para ka jinga kabangi trang benio haka jingim jungi ha kerteng upa baru kon baru men sim Bakhuid Amen. ka jinga jungu trai jungi Jisu Christ bad ka jingi jungu ble lem bad ka jinga silok jungu men sim Bakhuid kindon rengka bat pi barro ko himen ko para tongin karpad yaw Jisu ben pen kuid yangi ka jing khat jungi jim pule khalong bangin roy ha ka jinga jungu Christ ka jinga ka pelong yangi ki Bakhuid don bun sin ha ka jingim jongi ngile ki kam kaba pin talot ya ka jinga pin duna ka jinga khanglat ya ka jinga jongu Chris ban tre ha po jongi ya ki pop babun ki bangile dadu ki pop barit baria shadu ki pop bakrao ngidang pindulat ya ka jinga khanglat ya ka jinga ban tre ha po jongi nginam pan map bad nginang kuslai halaka to not kamen siam kadam baga jingim jongi kalong kabasizo Jisu bai map yangi sait kud yangi pen roy ka jinga hapo jongi nga plam au play pardon bor barro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jim parkat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat jonga da ka jingle palat jonga da ka jingle palat kraw jonga markata akarpade ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teisuti ya ki angel bakri kuid bari pi ko himen ko para Benduwai na gabinda jonga how try ublay jongi ublay pardon bor bar unis ne yangi padandala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jika Amen. Dragon rako blaze ne yangi Dragon rako blaze ne yangi To nginia duwai nagabenda ki bapang ki bashitam ki bashimenda ka nega mas Bakhuid ki bela kot ki bela karpat ben duwai nagabenda jonki ki briu ki badang angnur halor bun ki baro ki bakuslai halor bun ki baro ngidang bu ika jing tumu shimet jongiru pau Jisu karko kardo duwai ru nagabenda ka
jingte ya kene ki mane barit jonga jingis ne jimble bakan dep khlai baki bryukiniop and dubai ha kene ke chapel to ai ngi karpat ko blei badan bor baro ba da ka ba duria barabor ya ka e ka ba shisha bat ka ba be nginla ban pindab ya ka ba pensngabha yame ha ka tin badru ha ka kam da utrange jongi Jisu Kristu kun jame uba im bat sen sha renkat bat me ha ka jingelong kawe jongo men sim Bakhuid ublei junom la junom. Amen. Kazungpule nakashiti baningkong jong Petrus Bakhuid. Ko bait kinang itu lupa kibala itu lupa syapang kata kajungai kabanlong kajong pi kilawat benia bat kila tokit syapang kane kajing pinim kila tokit yau nakapor bala kadau do umensiam ukres ubadan hapo jongki haba kila yatu lupa kila sya shitam ukres ulaai keburam kaban bud lapin pau haki baki syakri om yaladehi hindrei yapi hakita ki ai kiba lapin bana menta hapi dakito kiba layalap yakakubor babha hapi da umensiam Bakhuid ya uba lapha na beneng kita ki ai ya kiba ki angal ki thrang bat khmi namar kata tupan po ila kajingmut jing perkhat jong pi tole tebriu tu bulot ya kajing kerman ha kajing ai kabawan shapi ha kajing pin pau jong Jisu Christ kum ki khun ba ko ngo wat pin yadai ya kajing kwa barai jong kajing bom tip ba min shwa jong pi hinrei kumba uta uba la khot ye pi ulong uba Bakhuid tolong mapiru ki Bakhuid haka jingle jingkam jongpi naba latho phindai banlong ki Bakhuid namar ngalong u Bakhuid kaktien jong utrai Isongo yaublei. Samkana kupra number nyospa trapunyo. Lait-ïa
kapertai kum ki klorba pernai namar pitruaka ya kaktin jongka jingim Alleluia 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 Utrai undon rengkad bat pim. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum umarkus. U Petrus ula Sdang ban ong hau Jisu. Hakumi ngilai ino I akie kie baro ban ngila bodiame. U Jisu la ong Shisha nga ong happy. Omdon uwe uba ino yala ke yingasem. Yala ki himmen ki parashinrang ne kende. Yala ka kemi ne upa. Yala ki kun ne ki bri ki kendo. Nagabinda jonga. Pad nagabinda ka gospel. Uban yopediang minda. Hakane ka por. Shispa sha ki ying. Ki parashinrang bad kende. Kemi ki kun bad ki bri ki kendo. Lem bad ki jingsha ban bay. But yaka jingim bam chikut haka parte kaban sawan. Henry buon giban ningkong kin salong kaddo. Kiba kaddo kin salong ningkong. Ka gospel jong utrai. Jiro Immaculate Kohemen ko para bayit hau try Jisu Christ minta kasngi ki jingpule bara ar ki kado yangi hakawe kapang kalong ka jingroi haka jinga chungu Christ baru Petrus Bakhuid ong nadu hindai ki nongya tulupa ki kado Shapang kaneka jingaye. But kila hikaye ki briu ban roy hakaneka jingaye. Ban pidiang ya kaneka jingaye. Ban wad ya kaneka jingaye. Ban penhe pensan ya kaneka jingaye hapo junkie. Kadbanang wad ya ginongya tulupa. Kimshim la pura ya kaneka jingaye. Ka jingla pura. But ka jingsham pura kaneka jingaye. Kala urlong haba uble ula penitu hangi yaga jinga lembau Chris. Kabamud habangi kran shapanga jinga kalong shapang u person jongu Chris. Habangi ong ideben roy haga jinga jongu ble ngidam roy haga jinglong jongu Chris. Ka jinglong jongu Chris kadeben pau haga kamgi jam jongi. Ka jinglong jongu Chris kalong jingkuit, ka jinglong jongu ble kalong jingkuit. Nakataka daw u Petrus Bakhuid ong tolong ki bajanai. But banlong ki bajanai, banlong ki bakuit, ka jinga ngidon kam. Kalam kane ka jinga kalam u person jongu Chris, kaba wan shangi lemba u mensiam Bakhuid, ngimla banlong ki bakuit. But ban roy hakane ka jinglong kuit, u Petrus Bakhuid ong komno ngideban ino iya ke jingkwa brai baro jo kabaten syar yangi nadu hindai shua bangin tip ya ke nege jingae shua bangin stang ban eat ya ke nege jingae shua bangin stang ban wad ya ke nege jingae kibruyu kila im komno ha ke jingkwa brai but hangne u Paulo Petrus Bakhuid ong ino ya ke jingkwa brai kado jingkwa brai na dong shadong kabaya day bat kado kabaya day bat kano ke jingkwa jongi ngide ban pindu hangi ya ke jingkwa brai nangda ngide ban pinroy ya ke jingkwa uble jingkwa jingai kumno ngin job halar ke jingkwa brai kalong kaba ngi yo jingyarap naga jinga ban pindu yakane ka jinga kalong gabor
kabayarap yangi ban pindu ya ka jingkwa brai lada omdon kanega jinga kibruyo kin sakut haka jingkwa brai na kata bon kibruyo haka perte ki yale haka jingim jongki kawe ke liang ki ong hana kilong kristan henry kimjule haka jingim jongki ban pindu yaka jingkwa brai ki kwa ban yad rengkat bat ka jingkwa brai hawa ki yad rengkat bat ka jingkwa brai ka jinga kaddu hapo jongki namar ngim le haka jingim jongi ban pindu no yakane kumno ngila ban pindu kat kum kane tin ka bauji u Petrus bakudu ong kade lempa ka jimpidiang pura ya u Jisu bat ka jingkongu ya u jingkongu ya ka jinga kabamul jingkongu ya u Jisu jingkongu ya ka jingikai jongu Jisu jingkongu ya ka kubor baba bad lempa ka jinga iti pura haka neka jinga kabalang u Jisu Christ habangi peit ka gospel u Petrusi ula kirli ya ka neka jingkerli ude ma ula kirli habalong kumno ngin ni ino baro na dong shadong ni ino na dong shadong kila ino ayu kila ki ino ikimigi pa kila ino kaspa ka peu henre u Jisu pat wang kumno kataka jingino marwe kanumlong kababiang yangi banroy haga jingaye chungu Chris henre rengkat bat baro kataka jingkloy jongi ban ino iya ki baro kabangyoy saudong jongi ngide ban ino yakataka jingkwa hapo jongi jingkwa nagabenta kito kibangi ino bonsin habangi ong ni ino ya kita ki baro saudong jongi lese kumba ong Petrus Bakhuid ya ki megi pa ki parlok ya ki bayid batoin baro henre wat habangi ong ni ino ni don hapo jongi kataka jingtan ni don hapo jongi kataka jingkwa lada u Jisu ong lada ngim pindu kataka jingkwa ngim laban roy na kataka daw pau Petrus Bakhuid hadin baulas ngoto ba ya ka jingi ka Jisu udang ikayangi haka shiti jongu pinduno yaka jingkwa brai barin jongi pindu yaka jingkwa brai watnum ino wachidakru haka taka jingim jongi hakaban wat yaka jingai kane kalong kabatikana Petrus Bakhuid ulayo banto ulala banto yaka nega shiti hadin ba ula wat binian au Jisu ba ula snauto ba kum kane ke jingkli ka ba ukli Jisu ong kumno ya u ladapi ino iya ki kimi ki pa ki bayid ba toin jombi ka perte baro ka we nagabinda ka gospel en sa siu yapi daka chispa sha kata ka jingino omde ki briu ni yidi ki ni burom yaki ni yidi ki bat ni burom yaki namar ni dang roy ha ka jingaye jom Christ namar u Jisu don hapo jongi ngilaban yaki nama u Jisu utre hapo jongi ngilaban burom yaki nama u Jisu utre hapo jongi ni pindon kam ya kaspa henry kaspa ne ka jingkwa brai ka senjar ya donu nangdangi ong ngilang kristan Jisu ong kata ka jingong jompi kam seizo namar ka kubor baba kam don hapo jongi kubor baba kalo siapa Jisu Christ kumna u Jisu peni nangda kabang idang roy haka jinga uji sula benrap da kawai pat ka bintang rengkat bat ka ne ka jing roy ya ka jinga kabamud u person jongu Chris kabawan shangi lamba u mensiam Bakhuid cancer don jingsha leben kalong ka jinga sngoba ya ke brio bakwa ban roy haka jinga jongu Chris binta bon apeng jongi ngim sauto ngikwaban roy haka jinga jongu Chris ngikwaban roy haka jingkoi henre ngim nod ban pidiang ka jing shale ben ki jing shitam namaru Chris ke jing jinjat namaru Chris ke jing kran tat brom jong ki buryu namaru Chris ngim treban pidiang ngis ngawit ngis ngawtot padu Jisu ong nagabenta ki bakwa ban roy haka jinga jongu Chris ke jingkoi jongu Chris ki de ban long ru ke bakre ban yai lambaka jingsha leben
namar kane ka daw tentang don ki brio ki kili no duai kat ne nga persangkat malaban imhaga jingkui Henry balekin kum kini ki jinge hakamacha habanga pai shaying ki kun ki tam sneng habanga pai shaying upa ki kun ne kemi ki kun kim so tu yanga habanga ban poi shaka yimane ki brio ki peit po yanga ki kran bein yanga lai puru kam balekum ne ke jubab kalo Dena marba pelastang ban roy haga jingkuit ukris ka jinga e jong ukris but ka jinga e jong ukris ka jingkui jong ukris kan pintut ya keve namar ki em haga jingkwa brai barim habapi ino ka jingkwa brai barim ka jinga e ka roy kata ka jing roy ka jinga e kam pin kemen ya keve tekin sa terwa hapi buon jait ke jingsha le bein da ke tin jongi da ke jing le jongi le se ki le shiliang ya pi le se ki kran po ya pi le se ki kran bein ya pi but habang yus ngo kumne habang yomat kumne buon ki brio ki du jingarmen le se don ki brio ki sange ben duai habaya kendu jinge kumne kane kalanga jimbakala jombuon gibrio bakwa ban roy haga jingkuid kris jingae jongo kris namar ngimbar sautu kadba nang roy haga jingae ka jingsha le bein ru kanang bun ka jingshitam ru kanang bun ka jingjin jar ru kanang bun bale ka jingjin jar ka jingshitam ka jingsha le bein kalong ka ingredient habang isyat ye ban penbang iya ka jingta ngi bun ki ngi kalelang bun ki masala bad bun ki ke baro ban penbang ke jing shalabein ke jing shitam ke jing jinjar ke jimbang kalong kum ke taki masala dara kalam kane kata ke jing roy jang ke jing mensiam kambang shu bun ki breakim sautu ya kane bad namar kane ka daw bun ki breakin randing dese don bun ki break ki wa man duai don ki break ki nga shait yusngo lara ki wan duai ne ki wan kam jan badu Jisu lese lemba ka retreat center lese ki wan shong ya side ki om kanang shitam shushu namar lara nga duai kanang bun ki jinge te ki kin randin namar bale kim kwa ban priang ya ka jingsha lebe kane ka longer rukam ki bru ki peit ha lor ka jingim mensiam ki kwa sup mensiam henry kim kwa jingsha lebe kim kwa jingshitam ki ong Jisu shimno mame ya ka jingshitam ai tang ka jingsup yanga Jisu ong lada lang kumta ngamla na kata kada Jisu ong ki kun pat ki bri ki kindo lem bat ki jingsha banbe pinyo pediang shispasha ki kun kimi ki pa ka jingkerku ka jinga lem bat ki jingsha leben lem gom daw Jisu unum ongshu kumne kata kamor the gift the jingai kerpang nagabinta ki ba rikuit kalong jingsha leben u Filipneri Bakhuid minta kasngi unhi kai yakane ka jinglong na markat baudang roy haka jingi du kris ka donur jungu ka kolon snam jungu kala he kanang he kala pin bait rapin kain wad yaki shing krum junguru na marga jingit kala roy ula don ka jingshitam mangi record larangi peit haka jingim jungi don bun jait ki jimpang ka jingshitam bun jait ki jingjinja bat kila pidiang hon kila comment namar ki sauto kineru kilongi dake shinjonga jinga jongu kris ko himen ko para daga bas sauto yakane ngi duai ngin sau khun men siam namar ngi don jing shitam namar ngi don jing shale bein ka babun jai henry nginum kenran din nginum do jingarmen namar ka jinga jongu kris kala biang yangi Jisu bait karku kardo yangi yarap yangi banang kam sauto ya karu kam tre janga bane karu kam tre janga jinga
kaba wan Sngi lembau mensiam Bakhuid Jisu bayit karku kardo yangi bangindup la ban imrangkat bat me ha kaba priang hun ya baro jait kijing shitam kijing wit kijing jenjara kijing imchongi enyaro ya utrai Jisu Christ Nom light to nom. Amen. tagin plai kijing e kijing ngange hau play upa badon bor baro unong tao kabaning bad ka kindau bad hau Jisu Christ ukun ba marwe jungu utrai jungi yau bala pu na mensim Bakhuid yau bala kana ka Maria te isoti ubala shale bein po pondius Pilatus la sanar pana yawu bala ya la tep yawu bala hiasha ki baya hagasni ka balai la mipan ki baya bala kiu shabene ushangsha kamon ublay upa badon bor baro nangda unwan pan ben bishari ki bayim bad ki baya ngange thau mensim Bakhuid hagabalang ki atolik Bakhuid haga jingya silo ki rikoid haga jimma igi pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam jikut amen Laispa nyepusal. Laispa nyepusal. to ya duai ko hemen ko para baka jingkinia jonga ba jampi kallang ka ba priang khon hau blay upa badon bor baro To try bring jingknyane ki ti jongpi nakapata ki jiro ko pro ko teng jonghu ka jimanto yangi bada kapalang ko jonghu baro ka wei. kadba millennium ye ki jingmaya jomme ko trai da ka ba pindap ya ka ba de hok ka jomme ngikar phat ritiame bakane kaba ngitarwa shakaburam em jame kanyalam yangi shaka jimpenim dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon renkad bat pim token diu yala ki donut tongin aingu ya utrai ublay jangim dashisha kalong kaba shonghok bat ka bade kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokin rad koppa Bakhuid koblay badon bor bat bam jikut namar wat lada memdon kam ye ka jingero jongi pinban ka jingsngu jongi kadehi ka jingai jame namar ka jingero jongi kimpinyare ye ya ka jingkrao jame henreki arap yangi naga binda ka jimpenim lempa utrai jongi Jisu Christ but kumda rengat bat ki kin hun ruai jongi angel rengat bat do Philip neri Bakhuid ngiro yame bat ngi penbana da ka jingkamen
trang ya ka jim ben slay jung men siam Bakhuid halu jungi bangin dup yo ya ka bor jung ka jinga e halu jungi ka jing long khui bangin dup la ben pindu ya ka jing kwa brai barim bangin dup la ben im da ka ba kongu ya ka lindi ka ba Jisu peni hangi bandup long ki ba Bakhuid da ka ba pidiang ro arta ya ban la ki jait ki jing sha le ben ka ba Jisu sha yengi ben yait ben im Dashisha melong u Bakhuid ka trai ka temei jong ka jing Bakhuid baro namar ka tangi karpad yame to pen Bakhuid pen kantang ya kini ki jing terwa jungi da ka bapa ya umensiam jame kum ka umjer halo jungi bakin kalalong yangi kamet barkasnam jungu trai jungi u Jisu Christ Hakapor baladino yawu badala ka mons ngobha ula pidiang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu badaka ba aingu yame ula kidia ya u badula ai halage senran u om tu shim bato bamna kane pi baro damar kane kalong ka met janga ya ka ba naiti naga benda jumpi Hakaju keru kamendala la yabang ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halage senran u ong to shim bato di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut ya ka bayan penmi naka benda jumpi banaka benda ki babun naka benda ka jingmap yaki pop tole ya kane ban kan mau iangam kusnam bakardor jango Chris to pen Bakhuid yang mensiam hadim pen Bakhuid pen kya yaki bapangi bashitom baro yada yangi nau bamen Kajing maya jongka jinge Kata si bangi bablune Admini nakane kakuri Iwen maya jing yam chung beku trai Tanadu namar kata ngi ke ba penmenda ya ka jingya ba ka jimmi pa jungu ngi terwa hame ko trai ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ki babit banyang hakama jamme badban shakri yame da ka bas ngeverit ngi karpad yame ba ngi ki ba yobinda hakamet badgasnam ukris Nginlo kibala penyatali kawe da omensiam Bakhuid. Token mal ko traya kabalang jame, kabala priang hasatala kaparte. Bato penjana ya ka haka jingid, ringkat badulio upa Bakhuid jangi, uvilbedu bishop jangi, bad baru kilingdo bad kiriniam. Taken mau lemro, ya ki himmen ki para shinrang bad kinde, kibala yotia da ka bakermen ya ka jimmi pat. Badia baru kibala kalat no haka jingisne jame, to pidiang yaki shaka jing shai ka kamajo me to isne yangi bario ngi karpadia me barenkat bat kamaria teisote Bakhuid ka kami jongo blai u joso Bakhuid kurim jonga ki apostol Bakhuid u Philip Neri Bakhuid u Francis Disease Bakhuid bat bario ki Bakhuid ke bela pensngoba yame pateng la pateng ngilong ki babi benyo bindalem ha ke jingim bam jikut bat bangin yaro bat pendon buram yame da ukun jame u Jisu Christ.
Dawu lembadu badhawu. Kanlong hamay ublay upa badon bor. Haga jingelong kawe jungumen siyem Bakhuid. Baro kaburom bad ka jingero. Junom la junom. Amen. Kohimen ko para tongin duwai nagabinda para ka jing don kam jungi duwai nagabinda. Ki jing tumushime shime jungi bangin long ki pakam Khuid. What happened ki jing jinjar jungi baro. Ki duwai ru nagabinda ka nigger retreat center. Kam dam baro ki kam ki jam. Baro ki ministry. Kabang ni pelong nang ne kalong kaba seizo. But buon ki min siyem ki niya mahadi ka jingid ki jing Khuid jungu Jisu. Duwai ru nagabinda ka nigger jing te yaka. Imene barit jung ka jing isne jimple. Baka long shisha. Kajakari dengan buon ki brio buon ki min siyem. Kopa jungim. Pa happening kalong kaba Bakhuid kerteng jome. Kanwan ka hima jome. Kalong kamon jome. Hakim daw kaba happening. Tuay minta ka jimbam jome. Kalahala kasmi. Padamap yang ikirin kan jome. Kumbangi rungi map ikabeles niyo yani. Padwatelam ini siya ka jimpan siya. Henry tapalait ini nakabasiniyo. Topalai ding ingi karpat ko try na gijing sini baro. Hagijing spoon jame. To I jing suk jing sign hagis ngi jungi. Kinamba daga jingera ka jing isne jame. Ni light bara bona ka pop. But ngi yo jingera na gijing jinjar baro. Kat bangi dang ap kimelinti. Ya ka jing garmen Bakhuid. But ka jing wan pa jungunong penim jungi. U Jisu Christ. Namar ka jume kalong ka ima. Ka jume kabur kaburam. Munta bajinam la judam. Kotrai Jisu Christ may ubela ong haki apostol jame ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy. Wat peit igi pop jangi Henry aga jingay janga balang jame bad haga jing spoon jame to I haka yaga jingsuk bad ka jingetele kawe kat kum ka mon jame mamay uba im bad basensya junom la junom. Amen. Ka jingsuk utrai kandon barabo rengka bad pim. Dap daga jingi do Kristo ini ay markelia. Hakumi ukon lambro jungo balai. Hakumi ubakit na ka pop janga parte. Sukito ki bala katsha ka jingkawai jung ukon lambro. Ukendra ngabang besong bang pemendrum kopi yang junga. Reis orang sana kaki kaman sim junga sakiai. Kamet snam jungo Christ terima kasih jingin pam cukut.
trai Jisu is no go ya me ya ro ya me ni mane ya me ba me long ka chinga e chungi kat ba me la wan ha po ka do nu ha ka communion Bakhuid communion men sia ka chingwa chang ka do nu changi ka dang seizo pat me dang pen ka la ba ro ka chingwa barai sa ka chingwa na ka benda cho me ka ne ka long ka chinga e ka bang i don kam si sha Jisu men penduno man ke jai ke chingwa barai ha po changi kenapa mendup roy ha po changi mendup sensyariangi aga jingko jimbarkat aga mensiam aga dolun abaharo liang changa jingim changi ko Jisu bayit penduno baro ke kam changa do but pen roy ke kam changa mensiam ha po changi karko yangi pen koil pen khya yangi pen klai ne ka met ka pha changi Jisu ipang ishitop isngongu yeme naga binda ke jingai la chome pan shashitam lambat me kam da me ko Jisu ekini ke bapang ke bashita ke bashimenda ha ke ne ke Ïukharist Bakhuid ikaya ke Jisu ba ka jimpang ka jingshitam ka jingjen cha changi kan kalalong ka dakashin cha ka jinga e ha ka jingim bakindu sno comment ha po ka dolur ka men siam bandu yo march shu yame karko yangi pen slay yangi pen gandang yangi ai boring ko Jisu ai boring ki inga sem jangi pen gandang ya ki jingim jangi ki inga sem jangi kadbanang sawa ya ka surya ro ya ki inga sem ha ka dolur ka men siam inang yo jingoi shu hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 Jisu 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 ben slay ki bayit batoy jogi ben slay ki bapangi bashitam baro ben slay ki inga sen jogi ben slay ki kamgi jam jogi ben slay ki kon jogi ben slay ki bayit batoy jogi baro lemba ka bor ya ro jome lemba ka sur ya ro jome hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 tong in ya tuwai to ai ngi karpat ko blay badon bor baro bangin yomad ya uso jonkata kabang ilayo pidiang kumga soskular lemba kinigi jimaya dau Chris utrai jongim Amen. Utrai undon rengkat bat pim blay badon bor baro in karkuyapi upa badukon badu mensim Bakhuid Amen. ya leisuk ban penbana ka kubar bhajong utrai da ka jingim ka jompim Isongo yau play. Arspa prapuwe.